Sasisian pat hakadika step ni pedang subhaya piki para bangai ki para mynsiem ki bakodor ki bapej haki yang ki sem lene haki jaka ki bapipidon nganget bakitu ki khubor ki bangali sngo hakadika tayo baro hi ki long sha ka jingkut khu yang amingkong bat yang ngiru baro lang dah kadika pon ngin phasha ka pat ka benta jong ka jingiaslok bat nganget kalong ka badan kamba bat kabede por bha hakin kisngi ki bamenta bat kata ka de shapang ka ba ongkum ni ka jingkhlain shapang ka jingkhlain how try tingi im hakin kisngi ki bamenta ka bang yo so sharum shaneng ha bang yai khamtam ha bang ye kundu bat ki para bangai ka wei ka statement ka bang ni la ban yo so ningkong na ki para bangai ka de ka ni ka ba ki para bangai ki ong ni telot bha menta nga telot bha menta kabalang jui ka telot bha ka jingseng samla jingseng kynthei sang khna bat kum ta ter kata ka di ka khobor ka bang sngo ha ki kisngi ki menta shapang ka jingtelot ka jongphi ka jangakum ki para bangai kidan ki bong nga telot bha ban duai kidan ki bong nga telot bha ban pule ka ktien ka jong blei kidan ki ong nga telot bha ban be shaka jing shakrilang bat kum ta ter Hei ko ban yathu ye phi ba ka por ka mama phi ba pangang im kum ki para bangai kam sha shu ingi bangin long kum ta lene ban yathu sha ki para bangai bangin long ki batlot kam sha shu ka por ngi bangin long kum ta o upol sha ki Ephesus ka ban riu shi pho ka ong kum ni ha ka ba wai no to long phi ki ba khlain hau trai bat ha ka bor ka jingkhlain jong o ha ka ba wai no ni sko tho babaro ni snotu bat ni yoi babaro ki jingja ki bala tho Ka Ktien ka Blei ki bala thulpa lanang pendap shushu eki hakin ki sngi ki bamenta upol yathu ingi bangi im hakisngi ki bakhaddo ni yoi ki jingja lanang ye pendap ni itu ban yo snoru ya kasurna ki babon bangi im hakisngi ki bakhaddo bar kita kisngi ki bakhaddo kini kisngi ki upol uong ngimlong ban long ki bathlot kita kisngi ki bakhaddo upol ukentoi ni bangin long ki bakhlain how try bar hakabor ga jingkhlain ga jungo namar ni lapoi sha ka bagut ngin sa yo no ya kata ka ri ka U Blei la kular na ka banta juni ngakan mau ya U Joshua ke kitab U Joshua ka itu ingi kalenong ka baningkong bahin rio teter ka itu ingi kumta Haswa ba Joshua unsimti ya kakam kum unong yalam ban yalam shashiliang jong ka Jordan lene ban penpoi ki kun Israel sha ka ri ka balakular U Blei uong yo Joshua kum ne Joshua tang ka wei medan kam ban kan mau ba medei ban pen climb hail de medei ban pen slor bat pen climb hail de bat kan mau bha ba kan ka ktien ka hukum ka jang kam de ban light no lene ban ja no na ka sintur jong me Fi kata ka de ka ba U Blei uong yo Joshua ong khilai ong haki kon Israel ro bakim de ban shet tiang riki de ban pen klan bha ye de namar kumni kin yo no ya kan ka ri ka bangal kular haki pa jongki kata ka de ka jingpatha ka jong U Blei yo Joshua ong ro ye ki bangang andan lembat ki lada ka jor ka thma ka long ka ba e hadu kat no ro nganele na ka banta jongphi ong U Blei kumta tang lada phi ko ngo yanga iki ktien ki chonga tang lada phi pen khlain yele di nganiele na ka banta jongphi tigi pra bangek upor rukwa ingi menta namar ni rung la poi sha ka bakut ngamtip la shai la shisni U Blei un sa aino ingi kategori ngimtip sakat no U Blei kwa ingi bangin im hakan ka prthei tabatang ka wei ka ba u kwa pat i ka long bangin long ki ba khlain kemau bha pra bangek balada ma phi bat mangangim long ki bakhlain nginam poi sha ka thong namar uno batlot ju poi sha ka thong lane ha ka jingile kai kinu ki batlot kim ju yo ye ka jing job tin namar kata ka daw ha ka jingim bat ka jingi kristan ka bakan jaman siem ka jing hero bangin yo ye kata ka ri ka jingkular ka jong Trai ladang ilong ki batlot ngim dei hok ban yo namar ngin sha rem ngin sha job ha ka ki bor ki bakham khlain ngi Tin mga taka daw, upol, ukantu, yangi, kum ki pra bangay, bahaka ba wai no, ngide ban long hi ki baklain, ki batulot. Ngide ban penduk no, iya ka jing long tulot ka jungi. Namar ka jing long tulot ka jing ka penduk, ingi ya kata ka thong, ka penduk ingi ya kata ka jingim bom jukut, ka jing long tulot ka jungi hi ka penduk ingi bangin yo, ya ka hima ka ba bom jukut ka jong Blei. Ya kata ka hima ka ba dap da ka jing sok,
Mana penduk ini ka penduk ka jing telot. Jadi mereka kata daw ya kwa ban kentu ban ai mynsiem ya pi bat yang arukum ki prabengai baka por ka ba ma pi bat mang ngiem ketika por ka badan kam kerkie bangin pen klan yel dia. Bangin lang ba klan bangin job lot ye ki bor jong ka jingdom. Ki bor ka jong syaitan. Bat haduk ba U Blei un yo ban pen pong ya kata ka pan sengat jong ka jing job ka pan sengat ka buram ini. Tiki prabengai ba ye kane ka jimpen ke mau sa sien pat ya pi bat yang bat kapor ka ba phi bat ngangi em kede kapor ka bangin yai pen klan ya la ka jong ka jing em ngin pen klan ha ka jing duai ngin pen klan ha ka ba puli Ka Ktien ka jong Blei ngin pen klan ha ka jing IT ya la dia bat U Blei unam ikno engi namar uang kapor ka banga ngan IT no ya kan ka ri ka ba lokular na ka banta jong phi karang hang ni hajan e Kipara bengit ba iye. Lada piong pitlot. Lada piong pinangman tlot. Pisngo thai, pisngo lawai. Kamat ba pinkwa syu iya kata hima ka jong Blei. Pinkwa kam sa siliang jong ka Jordan. Henry hakani ka por nga pinkan mau ye pi. Nga pinkan mau ye pi. Baka jing bom kam sa siliang ka Jordan. Kadai ka jing duk no iya kata ka hima. Iya kata ka ri kanan kabala kular da U Blei. Kari jong ka jing suk. Ngangit pipi kwa, ngangak bagi niyo mat ikata kari jong ka jing suk. Tina mereka kata daw ngidon kaman pen klain. Ban la ban kam sa siliang, bat kitama ki brang sa baro, U Blei la ban kular, uang ngala ban kular na kaban ta jong pi, ngan long lembat pi, bat kitama jong pi baro ngan yele manga. Lada pi pen klain, lada pi kok ngo iki Ktien ki jonga. Ngan le na kaban ta jong pi. Ngan pen job ye pi, ngan ra ye pi sa ka jing job. Kita ki Ktien kiba upol ukwa ya pi ba dinga kum ki para bengai habangi im ha ki sngi kiba khaddu ha ka ba wai no uang ni dei bet ban long kiba klain ha utrai ba ha ka bor ka jingkhlain ka jo ngin job man ka sngi ye ki jing pen shoi ngin job man ka sngi ki jing e ngin job man ka sngi yo soi tan hadu ba U Blei uang pi long ki nong mare thong kiba Vietnam kiba biddur ban yo biscuit ban yo ya kata ka biscuit ka ba ula pen kre lene ya kata ka pan sengat ka ba ula pen kre na ka banta jong pi ba jenga U Blei kor ku ba iarap lambang chikana ka jingislok ka lyngkot bang ngiro ngin persang ile kat bala ban pen klain ya ka jinga dei ka jingi bat U Blei ban ngin klain ha ka bor ka jong Trai man ka sngi ngin long kin nong job ki ju hadu ka ta ka si ka buang wan pai no phila biang ka jing Trai ka jong pi ka bor ka jong pi kala biang pen job lot ya kita ki bo jong ka jing dom da ka jing ka shan ka jong da ka jing dorin kat ka jong U Blei kor khuna ka banta ka buram jong amen tangi duai A Blei belong kepaji bah benenga aingu me sasisian pat akani kepor hakaba me pen kan mau ngi sasisian ko pa bangi dei ban long ki ba klain hamekin ko pa ban pen kan mau ngi ko pa bangin long shu ban tlot hagri ki sngi ki ba snio hari ki sngi ki ba khaddo namar ki nongele persang namar ki jingpen shoi namar ka pop kelanang kharoi me kwa ingi ko pa bangin long ki ba klain bat bangin job ye kita baro da ka bor ka chome kor khulangi baro kor khui ki ba pe hayeng asam ha ka chaka ka bakidon ba makiru ko pa kinang ye pen klain ye dia kinang ye job man ka sngi ha ka jing ka jong ki da ka bor ka chome da ka jing ka shan bat ka jing ai bor ka chome kin ko pa ya ka thma jong ka jing ka ba ki ya kandu ba da ka jing nga par ka tu jisu balonong pem amen